Ka President jong ka ri ka Droupadi Murmu lem bad u nongmihkhmat la Serbia u Aleksandar Vučić ki la mynjur ban buh ïa ka thong na ka bynta ka jingïakhaïi naduh 320 million euro kaba mynta sha ka 1 billion euro ha kaba kut jong ki 10 snem. U Myntri ka tnat poh ïing Amit Shah un pynïaid ïa ka jingïalang mynta ka janmiet ha ka nongbah Delhi na ka bynta ka jingpynkhreh ïa ka Amarnathji Yatra. U President barim ka USA u Donald Trump u la shah kynnoh hadien ba la dep tohkit ba u la rah ïa ki kot ki sla ha ka por ba u mih na White House. Ka Air India Express ka la long ka liengsuiñ kaba nyngkong eh jong ka ri kaban pynïaid da ki kynthei ha kaba ka la mih na Kozhikode sha Jeddah kaba Saudi Arabia ha ka sngi Palei. Ka India ka la wan ha ka kyrdan kaba ha khlieh ha ka International Shooting Sports Federation Junior World Cup ha kaba ka la khur 15 tylli ki takma kynthup ïa hynriew tylli ki takma ksiar, hynriew tylli ki takma rupa bad lai tylli ki takma rnong ha Germany hynnin ka sngi.